Kinong shong shnong jongga ningkra awe bala kershan di kikatu kani kiseng bhalang kila pelong ye kejing ye ki ke besuk menta kesengi persha ye kejing pli pa ye ke digital library ha ke tega than da ke bakeno ba kila penon kambak kelai ke pisa pa la pelong de kejing ye ki pa ke besngap jar bat rengkat ki plakat ban penpau kejing sngusi ahlor karai jong sarkar Meghalaya banyak chakhamat ye ni ke project watla kila ujor bonsin Hakini ke jingye ki lawan ban shimenta lang de ki seng trimon ngobha na kathan ki bakanthap ye ka Garo Students Union GSU bat ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP. Wat apdeng ke jing ujor bapura bala Aisha pero arngot u officer penroy jong ka block bat u deputy commissioner ha ka lai phau tarik ujaliu Henry Amshim lale AA ki pai ba ki la penram jur ya ka jing play ya ka faculty library project ki kunjungi ki dei hok ban yo e ka bakhambha ki la ong da ka bakular ban beteng ye ka jingya ki ka basuk jongki tat hadu ban da shemi ki sen jam ki babyang Ada.